Da kajing pet ngor bat jing tere shitom ki pulit yada Khappud Border Security Force BSF haka khatway tarik leber kila Kurup saupuh riu Tylli ki Masi bagi nong khayi bean ki thmu ban Shalan sha Bangladesh. Ya kini ki Masi late shijaka haklaw haki than muktapur da kajing thmu ban Shalan bean sha Bangladesh. Ya kini ki Masi la IT haki pulit ki ba Hamuktapur Police Station ban toket kat kum ki kendon an ki bayade bat ki kam khayi tu sha Shillong Khappud. Hauni ubna bagi pai runget Islam kira ke ya ka le nyam Ramjan ka jingdan kam bat jingdawa do Masi ka jurbha hakiri Musalman kam tam ha Bangladesh ka dor ka murjung ki Masi hakani ka ayom ka he dor hadu kata-kata ha Bangladesh. Kino khayi bean na India kishim kabu ya ka jingkiu dor ki Masi ha Bangladesh. Ki BSF kilong kinong yada borba hasilanter ki Khappud India Bangladesh kam tam bante lakam ya ki jingrung ki drok ki tiar penbensau bat bun jad ki mar khayi tu na Bangladesh sha India.